nga ai khob lei banga pde somphai phiki program bro sakane ka channel na lari entertainment te program ngawara se phim ta yakane kan tis khwai ka ba thamai te khanda paslam program mata tu ne page yakane kan tis khwai ka jing khwai khabam ka ba en penjat yakane ka jing khwai khabam da utrai jing kapung ba bimar ngar ba elang rin lembar ki parok ki jongki ka jika ka dehang te po tenghor tang ka wai kapung kane ka tohor ka hap hapo jing ka west sehel district habat jain lengba nakasrok na nong stoin poi haruyang factory lat nakawe kasrok rit kabade kasrok langja tutonghor bat kador jika tiket khwai kalong san sepat ka siruyang we khwai bat katari kadeh ka arp santarik brai besau arjar penriu bat kapor bastang khwai kalong nadu kapor kendai bijim step bat arpet ku kapor arsteng jangmet teman tak perlu kerawan lepe jeki pras jong kane kajian ka khoi khabam hang lepo tehor uban ye ka pras ka bane kong du na kane kajian ka khoi khabam unio nda ka song pisang ka balong lai pheu hajar tangka na ka pras ka bar kalong chipeu hajar ka balai chipeu hajar bar ka basau kalong san hajar tangka bar nalor kini ki pras kidang don rusisu saksi construction price teman tak perlu tu kini pe ye kini ki construction price ki don hadu ka nambar ka bar pheu te nadu ka nambar ka kong hadu ka bar pheu kalong bek si hajar tangka kawe ka construction price nadu ka kong hadu ka nambar ka bar pheu te nalor kini ki construction price perlu kerawan kadang don ru sa kalau kidro teman tak perlu tu kini pe je kalau kidro ngakarpati ki perlu ki baju sotangan bane simata kalau kidro somha barwane simata nakane kalau kidro hang nepo tenghor te ngini lait nomta sakane kalau kidro uban ya ka pras ka bana kong do nakane kalau kidro kalau ndaka pisa ka balong san hajar rangka naka pras ka bar rup meju kalau san hajar naka pras ka balai lajar bada ka pras ka basau kalau ar hajar tangka barkador ka tiket lo kidro kalau san pau tangka kawe barkapor ban pen yelekai kane kalau kidro kalau hakapor lai beje janmet kikendon kilong kum ne harum on sim jing tewi baro kejai dokha omsha bante art teli lanelai teli kikwai raje bangat lang ya kado on sim bisar ya kwai badait na kasintur omsha ban prajing bam karbon pade kapor ban kwai bat omsha bandikiat lane bandikiat hairye jong kapung bala raje ba uno batau jimper kelumar uta ude ban siu ni buri lut ya ke jing jing sabara bala daje bangat kaju kajing khia kadok ha ka bahap ha ka kaldan jong ka price hab ban ya sam mar kaju nalor kiduk harim on te thamai biang sak aspa keji ha ka khanru tarik bane basau arjar punru ha ka por chipeu bijim step bat ondon kinong diwi berkinong diknyang ha ka tai kasngi bala da phim shai kane kan tes ngom ha parok sapun hakine kin bar pun ki bal ai harum krama phim shai ba bal ba pisu tu ba ek ba phim shai de ko le sibon parlok ni se kan du pat ka we pat kan tes khwai ka ba thamai